Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u anton babu kular khongjirem hagini ki khindiat snem baladem ka sorkar lingba katrat social welfare but child development but kiwe kala ai ke jingpen sngo tho pat ba public awareness program shamanna ki school ni kishnong ki thau ban pin shai but pin sngo tho shaphang ka jingma jong ka jing shong kurim khenna child marriage kajing shong kurim khanna kanwan ra bun ba kijing e kijing sosan nalor kijing ta haga kot ka khya ki khanna badang duna karta henry umulung so tham haga poetry jong u ka bakarteng ka air pingat ki au naga kot dui tarak siar uladep yuthu lupalut baro halor ka jinglong briu haga por badang khi samla samhoi ka air kade ka kentien shiteng dak jongkale air barki au pan kade ka kentien shiteng daw jonggak tien ken raw haba ong ken raw kamut barang samla barang sorti bat bampat shong kurim henrei ulama ham lupapan bahamanna kishnong ki thau ki yeng ki sem jongno ru laki de ki samla kanthei ni shinrang klempem kan be bet ke air pingan ki ken raw ni kata kale air kwa ken raw kani kale air kade ka baklan ba hapo ki ken raw tangba kade pat kale air ka bakki kwa buri khop khom klem ailat satya bakan pau prthei shabar ningkong e ki ong bade kaktien shuthau netang ban shia birya kai henrei hadien pan kade pinban kaktien pelat jinhau ni kaktien ka badan pinban ka jing shisha umelung ulaya thu luparu ba amdan uwe na ka weiru ka samla ka bakwa ban shong marwe ne shong samla sa ki bakop bat kranro baki kwa ban shong marwe kumta ki dei pinban kum kita ki baswat ban yo shong mrau ne ban yo shong kurim no klempen slem shu hangnu judan usamla briu ubom jukwa ong ka ku kyau ne hangno sha ka samla briu ka bam kwa khon kuk thau tangba ulama ham lupa ken ba shisin bala sha te mrau kumte uwei uban skya napdot jongphi udei bet ukhau omdan babit omdan bastan omdan baduk omdan baruspa omdan bakrau omdan barin henrei tang banyo khot ko kyau kuk thau kampher lada kit kendung kabrni khawru kiriu start kiriu shampang haka shongkha shongman kile thu bakitu ki khen raw ki bampat man ki kwa mat yaka kat bakitu ki bala mat pat yaka ki kwa kerno penban naka get rid of it haga shong kurim kena da perkhat bhai yaka din kapang kade bante yaka lawe jongphi lada phi perkhat kerki than phila ban orne jinthut no lada pi perkhat slem pan ru yo lap badir no kapor kalawe jongphi kalong ka kodor hadu kata ken mau bhaken ba phidei bante ya ka yeng kasem jongphi halor umau sia